Khublei phi baroh sa shisien pat. Ka miet suk ka men ïa phi baroh kiba kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bah Deng Doh Tdong. Bad kito kiba pyrshah bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bah Deng Doh Tdong. Te mynta ka miet nga khlem, ngam pule ïa ka Bible. Namar ka jingpule ka dei na kajuh ka kitab kaba nga la pyllait mo na ka kitab Phawar. Na ka lynnong ba 21 te ba nga la dep pyllait ïa ka YouTube channel. Te mynta nga kwah tang ban shu ïa biria. Biria ban jahthait jahjrem ba ngin la trei la ktah. Te mynta saba ngin ïa bam ja noh, ngin ïa thiah noh, te ngin ïa biria noh, sngap kine ki biria. Namar ba balei ba nga hap ban ong kumta ba ki dei ki biria. Hynrei ki dei ruh kiba pynpyrkhat ïa nga. Namar ba nga ïohi ïa kiei kiei ha ka imlang sahlang jong ngi, nga i thamula, nga i biria mo. Te nang lah kaba ngi kren beit ha markhmat, nang lah kaba ngi pynshai beit markhmat ïa kaei kaba ngi sngew ha ka jingsngew jong ngi. Lada phi kwah ban mareh stet em kum ka rabit. Lada phi kwah ban mareh stet kum ka rabit em. Hynrei wat ju klet bieit pat, wat ju kheiñ poh pat ïano ïano. Namar balei? Namar ba kheiñ troiñ pat ba ka dkar ka dei kaba suki. Hynrei lah ka rabit ïa ka dkar. Mo, lah ka rabit ïa ka dkar. Barabor ngi ju ïakren, lah ka rabit ïa ka dkar. Hynrei ka jingminot bad ka jingtrei shitom pat ka wanrah ïa ka thong. Ha nga pat nang lah ka dkar. Hynrei ka dkar pat ngan ong ïa phi, ynda lah suki palat ruh ka long thik kum ka jingpynïasyriem mo. Lada suki palat ruh ka pynïaid noh ïa ba bun balang ban peit. Long thik kum ba peit cricket bad ba peit football mo. Te lada phi kwah ban her kum u khlieng, te nai jngi pat kum ka han. Plok shi plok, hajuh shi hajuh mo. U khlieng to la poi kylleng pyrthei, katba ka han pat ka jngi hajuh shi hajuh ïa itu i pung. Te mynta shuwa ba ngan kren halor jong ka phang kaba nga kwah ban kren. Namar nga ïohi ba mynta ba la jan ka election, ka peit ki drama kiba ïakren ïa kita ki party jong ki. Ki ïakren ïa ki party jong ki ba ka party jong ngi kan rule. Sngap ka jingmut ka jingpyrkhat ha ki politician kiba don ha kane ka jylla. Katno ka jingstad ka jong ki. Ki ong kumne ba ha u 2023 ngi la thikna ban rule beit kata ka party. Don pat kiba ong kumne, kita kiwei pat ki party ki ong ha u 2023 la thikna beit ba kan rule kata hi kajuh ka party. Nangta don pat kiba kham sian ki ong kumne. Namar ba kan rule kata ka party kaba nang sdang thymmai tang ba kan ïasynrop lang. Bad don pat kiba ong kumne ba ka party kaban sa wan ka mut ka dei kaba ngi ngin ïathaw kumta, ngin ïaleh kumta. Hynrei ngan ong ïa phi, ïa u paidbah pat klet. Ïa u paidbah pat klet. Ki pyrkhat beit ba ki ïakren ïa ka party jong ki. Te lah phin sngap phi ki paidbah. Lada i Bah Deng Doh Tdong dei ba bieit. Tang ba i ïohi pat. Hynrei kita kiba stad pat ki matlah pat. Te leh kumno pat. I Bah Deng Doh Tdong i bieit. Tang ba i ïohi ba kane ka lynti jong kine ka dei ba long kumto, ba long kumto, ba long kumto, ba ki leh kumto, ba ki leh kumto, ba ki leh kumto. Tang ba kita kiba stad pat, kiba comments bha, ba pyrshah bha ïa kane ka YouTube channel jong nga, kita kiba stad pat, ki stad bha ban comments, ban pyrshah ïa kane ka YouTube channel jong nga. Tang ba ki matlah, tang ba ki matlah pat. Nga la ngoh. Namar ba Baroh shi katta nga peit bha ki jingïakhih har har rukom. Ki jingïakhih ILP, ki jingïakhih da kiwei kiwei ki problem har har rukom ki pyni. Tang ba tang kawei lada nga sdang ban pynkhih halor ka jingkiew dor, ki marbam mardih ki ong ba khlem kiew dor ka marbam mardih. Nga sngew lyngngoh bha. Ngam kynthoh ino ino, hynrei nga kren ïa kaei kaba nga tip. Te nga lyngngoh hi ruh ba ha ka por ba ïakhih ILP. Nga kynmaw kito ki por ba ngi leit ha ïing jong Governor House. Nga kynmaw kyndiang. Bad haba ngi kren na Motphran katto ki tymmen ki kro kiba wan synran ha ki jingïakhih mo ban dawa ban ïoh ILP. Nga mutdur bad nga pyrkhat ha la marwei ba nga dei u bieit shisha. Ha por ba riew kuli daiñ daiñ daiñ. Hynrei baroh khoit la ïaphet la ïa u. Hynrei tang nga u bieit marwei. Nga leit wad ka juti la jong pynban. Baroh khoit khlem don shuh mano mano, nga ïohi tang ki juti ha surok bad ki jaiñ kyrshah bad ki jaiñ ki sweater i ba la don hangto, hynrei nga don tang marwei. Hadien nga peit ïa kito kiba mynsaw mo, kiba thiah langktar ha madan. Te kynmaw mo kito kiba nga ïarap ïa ki ban pynpoi sha hospital. Don kiba la dei kuli, ngam tip u rubber bullet ne u real bullet, ngam tip ïa kata. Hynrei ngam da dei than u briew ba lorni, hynrei nga ïohi ba la ngam kuli. Ha khoh wah. Ïa kata ka seng ruh kaba u don uta u briew, ngam kwah ban pynpaw. Hynrei ynda nga la kynnoh pyni, ynda haba nga kylli ïa u hadien nga sa tip mo ba u dei u seng bhalang. Hynrei nga ngam dei seng bhalang. Bad no bad no ruh ngam dei seng bhalang. Hynrei kaba lyngngoh ka long kumne. Ki don ruh kiba kwah, ki don ruh kibym kwah. Ha ka jingïohi ka jong nga. Namar kito kibym kwah kin thaw jingkulmar. Kito kiba kwah kiba ïaid beit ka jingïakhih. Lada ngi ngim pynthut lane ngim thaw jingkulmar, nga tharai wat ki pulit ruh kin ym siat da u kuli. Lane un ym siat da ki lyer sat khmat mo ki gas. Hynrei nga ïohi ba ki drama hangne don mano re mano ba sian ti sniew lane ba leh buit shrieh, ba leh khrieh shrieh. Ta ka daw ban pyrta ïa ri jaitbynriew ha khmat jong ki khraw pyrkhat ka long thik kumba pynlehraiñ ïa la kata ka jingkren kaba mih na ka rmiang shyntur jong kum kita ki jaitbynriew. Hynrei haba nga pyrkhat borabor, lada nga shah beiñ shah kynnoh katno katno ruh, hynrei nga ïa am beit triang ïa kaei kaba ka jingthmu bad ka jingmut jingpyrkhat kaba nga don. Kam dei ka jinglah ka jong nga, ka dei ka jinglah jong U Blei Trai Kynrad. Te hynrei nga pyrkhat kumne ba katto ngi la ïakhih ha por ILP, ïakhih ILP khlem ïoh. Hynrei mynta jar jar ba la jan kaei, la jan ka election. Ha katto ka lockdown, katto jynjar. Mynta jar jar. Namar balei? Ba la jan ka election. Nangta, nangne shakhmat ngan ong ïa phi. Ngin ïakren beit ïa ka sur jong ka party. Sngewthuh. Ngin ïakren beit ïa ka sur jong ka party. Te ngan ong ba baroh kiba stad hi ki dei kiba matlah. Tang Bah Deng uba bieit, uba ïohi ki khmat ba shai kdar ki khmat. Hynrei ban ïa kiba stad pat kiba matlah ka nang biang hi. Hynrei lada matlah sa u paidbah pat, kata te Bah Deng shu phuh samrkhie. Bah Deng shu phuh samrkhie. Te shibit ngan peit ki comments. Nangta namar ba lada nga la kren kumne, kin ong beit ba kren ma me leh ym sngewthuh sngewthaw. Sngewthuh. Nyngkong ka dei kata. Me lei lei me pynwit, me lei lei me long kumta, me lei lei me long kumta. Te dei na kata ka daw ba balei ba nga hap ban kren, balei ba nga hap ban shad jingmut. Hato phi pyrkhat ba ha ka politics kan don ka jingïatylli? Nga pat nga ong kumne, ynda la ïatylli, la tyllun hi. Sngewthuh, ka dei tang ka jingbieit. Hato tang ha ka jaitbynriew jong ngi phi pyrkhat ba kan don ka jingïatylli? Ynda la ïatylli, la ïatyllun hi. Sngewthuh. Kum u maw te, u maw ba tylli kumto, sa buh jaka pynnoh. Sa buh na jrong. Sa phah sangeh ha ka jaka, ynda phi la pynnoh mynne ha jaka pynnoh, ïa u maw pyllun, lane u soh, lane u soh saw, lane uno uno ba pyllun. Sa pyntyllun ha kato ka ranap, mo, ka ranap lun. Sa phah sangeh ïa ki ha tyngir riat. Sngewthuh. Ha tyngir riat. Te hato un sangeh ne un noh sha riat? Ynda la ïatylli, ynda u long tylli, ynda la lang tylli, lane u khyndew ruh, phi pynpyllon pyllon kumto, pynlang tylli u, thad sngi, sa pyntyllun ïa u. Sa pyntyllun ha ranap jong ka riat. Ha pynnoh jong ka riat. Hato ong ïa u, neh hangto ha tyngir riat. Lada u neh. Sngewthuh. Lada um neh, te yn leh kumno? Te dei na kata ka daw, wat ju mutdur ïa kaei kaei ha la ka jingsngewstad, ha la ka jingsngew biang, lane ha kata ka jingsngew ba lah ban pynbieit briew. Hynrei har har rukom phin pynshad shrieh, namar ba phi don spah don phew, lane ba phi sngew beit ba phi stad tang marwei, lane ba phi lah ban rule ïa ka pyrthei, lane ba phi lah ban leh katba phi mon tang ba phi don spah. Ngan ong ïa phi, ka por ka ïa ka batai. Wat u syiem un poi sha nala, wat u ksew un kiew ha kyrdan u syiem. Ka don ka por kiei kiei baroh. Ka don ka por ba u ksew ruh un sa ïoh un bam bha. Ka don pat wat u syiem u hap poi sha nala. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, kata hi tip kham bha U Blei Trai Kynrad na jrong na tbian. U nonghukum, u nongbatai kiei kiei baroh. Te ïa ki jingleh drama bad ïa ki jingsngew ba ha nga mei jong ki briew ha kane ka pyrthei kan shu long lehnoh ei nangne shakhmat. Dei na kata ka daw balei ba nga kren ïa kata. Namar ïa kaei kaei kaba la dep jia bad ïa kaei kaei kaba ngi la dep ïohi ha kine ki por ba la leit baroh, ngan ong ïa phi, nangne shakhmat ym lah shuh ruh ban ïathok para briew. Ka hok kan sa ïeng ha kane ka jaka. Nga kren ïa phi ïa ka jingshisha, ka hok kan sa ïeng ha kane ka jaka. Ka hok kan sa ïeng ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba ym dei ba nga kren ïa kaei kaei kaba nga ngam tip, ka hok kan sa ïeng ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ki jingpyrkhat briew baroh, baroh ki jingpyrkhat briew baroh khoit la shai lut phar hangne. Ngan ong ïa phi, tang U Blei uba long Syiem, tang U Blei uba long Kynrad, tang U Blei uba long Trai. Ta ka daw jar kiba ngeit, to leh ïa kaei kaei ka kamram la jong, to leh ïa kaei kaei kaba dei, to leh ïa kaei kaei kaba shong hok. Namar ba ka por ka la dier, ngan ong ïa phi, uba leh bha un ïoh hi ïa la ka bainong babha, bad uba leh sniew un ïoh hi ïa la ka bainong kaba sniew. Kam dei kaba nga kren nang ang, kam dei ba nga kren kai, ym dei ba nga kren biria. Ngan ong ïa phi, kaei kaba mih na ka rmiang shyntur jong nga, Kam dei ka jinglah ka jong nga. Bad ym dei ba nga kren ruma. Bad nga lah ban dei u briew ba ruma. Hynrei kaei kaba wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad kaba don ha ka mynsiem bad ha ka dohnud ka jong nga, nga pynmih beit shabar. Ngam ju kwah ban pynlyngnga pisa ïa lade. Namar nga tieng ïoh nga pang nga shitom. Te dei na kata ka daw to long barabor ki briew kiba sngewrit. To long barabor ki briew kiba don ka jingïatiplem. To long barabor ki briew kiba jai jai. To long barabor ki briew kiba pyrkhat beit ïa kaba bha. Namar ngan ong ïa phi, ka rta bad ka jingim jong ngi ka long tang kat i por iba khyndiat eh. Lada ngi leh ïa kaba bha wat ha ki por iba khyndiat eh, ka long ka la pura ïa ka rta kaba jlan jong phi. Hynrei lada ngi ngim shym la leh wat ha ita i por ba lyngkot, ki kam sniew jong ngi wat ha ine i por ba lyngkot ruh ki long thik kiba heh bad kiba ïar, ym lah ban ñiew ïa ki. Ka long kumjuh, kaba bha bad kaba sniew ka long kumjuh. Ka nam ba bha hi ka sah ka nam ba bha, ka nam ba sniew ka sah hi ka nam ba sniew. Wat lada phi tei mot, ynda phi la dep ïap ruh, ka nam sniew hi ka nam sniew. Hynrei ka nam ba bha, wat lada phim shym la tei mot ruh, ka khana pateng la pateng ka ïai pur. Te dei na kata ka daw ngam shym la lah ban ong beit na lade ba nga biang. Ngam lah ban kynnoh ïano ïano ruh ba biang. Ngam lah ban ïaroh ïano ïano ruh ha pyrthei. Hynrei hangne katba nga nang im hangne ha sla pyrthei ngan ïaroh tang ïa U Blei. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong nga. Kine ki long tang ki symboh pyrkhat jong nga ban biria. Ki dei ki biria. Balei nga ong biria? Namar ba bun lada nga kren, lada nga ong beit ba ka dei kaba shisha ruh, ym don hi ruh ba kubur. Lada nga ong ba ka dei tang ka nia komik ruh, ki don hi ruh kiba ïoh jingmut. Te dei na kata ka daw ba nga kynthup lang ïa kita baroh, nga ong ki biria. Ha uba ïoh jingmut ai un ïoh jingmut, ha uba komik ai un komik. Namar nga ïohi ba barabor ne ki don ki briew kiba ai tang ki sign, ki sign, lane ka sign, kumba ong ngi ka sign mo, lane ka signal, lane ka sign. Ka mut ba shu pyni beit ba mynta te ki sign ki bun mo. Te hynrei ngan ong ïa phi kam pher, lada ngi leh kumno kumno ruh kam pher. Te tang kawei ngan shu ong ïa phi ba katba ngi nang im ha ka pyrthei hi, ngi kynduh bun kiei kiei. Mynta kiba bun kiba dang khie dang san ryngkat ka mobile. Ka bneng shano, ka khyndew shano, ym pat tip bha. Ban comments te la triem bha. Jingim la jong, lawei la jong, ym pat tip ïa ka nongrim. Hynrei ban sngew thik, ban sngap ïa ki nia jong ki, la long thik kum u judge hapoh High Court ne Supreme Court. Te lada ngi pyrkhat, lada ngi sngap tang ïa ka sur, teng teng wat ha lade ym lah ban mutdur. Ynda la ïohi ha khmat haba paw ba shai, dei tang ki khynnah riewkai. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ki kmie ki kpa ha ka juk mynta ki dei tang ki jingleh rong leh thamula ha ki khynnah ba mynta. Katba ha ki khynnah mynshuwa ki kheiñ ïa ki thik kum ki blei. Tang shu bakla pa mei ha ka juk mynta ym don kaba kum kata. Ki len ding ding dang dang. Te dei na kata ka daw ba mynshuwa khlem da kynjoh ktien ym ju nud ban leh. Teng teng hooid sait lah. ban ryngkang kulmar ngim nud. Khlem da ïoh jingbit. Ha ka juk mynta ryngkoh shuwa ynda la bakla sa ïathuh ïa kaba la dep jia. Te kumno ngin ong, kumno ngin pyrkhat, kumno ngin kren, kumno ngin khana. Te dei na kata ka daw ka imlang ka sahlang, ka jot ka pra, ka dei hi ka jingbakla na la rympei. Ym lah ruh ban ong kumno kumno ruh. Namar haba phi ri kumba nga nga ri ki ksew, naduh nang rit nga hikai, um ju sait lah ïa nga. Te nga ngeit ruh ba ki khun ynda nga la hikai bha naduh nang rit, ngam tharai ba kin sait lah ïa nga. Te kumba ka long haduh mynta, kim shym la sait lah ïa nga. Ka don ka por ïa kiei kiei baroh mo. Ha ka jingmut jingpyrkhat jong u briew haba don ka por kaba sngewsih, don ka por kaba dom, don ka por kaba ngi don ïa kiei kiei baroh har har rukom ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ngi la leh kano kano kaba bha bad ngi khmih lynti kaba bha, ngan ong ïa phi, shisien ka sngi te ngin ïoh hi u soh jong ka jingbha. Hynrei lada ngim sngewthuh pat ïa kaba bha ne kaba sniew, kumta hi ruh ka jingim jong ngi ka long kaba lamir. Hynrei lada phi pyrkhat ïa kaba sniew, lehnohei, lehnohei kita ki jingmutdur lane kita ki jingthmu sniew. Namar akhir ka sngi kan lap hi ka nam sniew. Hynrei haba phi don ka jingmut kaba bha bad phi don ka thong kaba bha, U Blei hi un pynurlong hi kata lada phi ïai kynmaw ïa u man la ka por. Te dei na kata ka daw wat duh jingkyrmen ha kiei kiei baroh ba phi leh, phi kam, phi trei, phi ktah. Namar ngi tip skhem ba ngi wan long briew na pyrthei, long ba ka hukum ka jong U Blei. Te mano ba lah ban ong ba nga biang na lade hi, bad mano ba lah ban ong ba nga lah hi na dong sha dong. Te dei na kata ka daw ngim dei ban sngewpher sngewphylla. Lada phi ïa ïoh jingmut lane phi ïa sngew ïahap lane phi sngewtynnat, to pyrkhat ha lade hi, pyrkhat ha lade hi bad wad ïa kaei kaei kaba bha na lade hi, khnang ba phin dup man bha. Namar tang da ka jingpyrkhat kaba stad na lade hi, lane tang lada ka jingwad bniah, ka jingwad bniah na lade hi, phin sa ïoh kiei kiei baroh. Hynrei ym na ka jingkyntu jong ki briew, lane na ka jingong jong ki briew, lane na ka jinghikai jong ki briew. Ym ju don mano mano uban pyni lut ïa kiei kiei baroh katba u don. Namar ba bun hi ha ka jingpyrkhat briew ka don kata ka jingpyrkhat briew, lane kata ka jingbynnud, lane kata ka jingtieng ba ïoh nga duh bor, ïoh duh burom, ïoh duh nam. Hynrei ngan ong ïa phi, ïa kaei kaba nga nga don, nga pynshait jingmut lang ïa baroh. To sngewthuh na lade hi. Lada phi ïoh jingmut lane phi sngew ïahap, te ïai trei shitom. Namar ïa kaei kaei baroh kaba nga pynshait jingmut mynta ka miet ngan ïathuh hok ïa phi. Ka lynti kaba nga nga ïaid mynta ka la dei 27 snem. Hynrei ngam shym la pyni kiei kiei baroh. Te balei ka paw pyrthei kumne? Bad ngam dei u briew ba la don ïa kata ka jingtip kaba paka ba ngan thaw ïa kita ki YouTube channel lane ba ngan leh ïa kino kino social media. Hynrei kiei kiei baroh nga ngeit ba ka dei ka jinglah ka jong U Blei. Balei pat de ba ha kine ki ar snem nga hap ban pyni lut ïa la ka buit ka bor, ïa la ka sap ka phong, ïa la ka sap ka talent, lane ïa kiei kiei kiba nga nga don. Kata ruh nga ngam tip re. Balei nga long kumta? Hynrei ba bun hi ki briew ki pyrkhat beit ba nga pyrkhat na ka bynta ka pisa. Nga phuh samrkhie. Lada phi pyrkhat na ka bynta ka pisa, ngan ong ïa phi, naduh 15 snem ka rta nga dep ïaid bad nga la dep im lypa ka dor 1000. Hynrei haduh mynta nga nang dup. Nai ïa pyrkhat ïa ka pisa, ngan ong ïa phi, kaei kaba nga trei nga ktah. Naduh ka 15 snem ka rta nga la dep im lypa ka dor 1000. Hynrei haduh mynta nga dang dup. Pyrkhat hi ma phi, namar ba phi ïakren na ka bynta ka pisa. Te dei na kata ka daw nga phuh samrkhie ha la marwei. Te teng teng haba nga bitar nga dom, nga kyrdem ïa ki pisa da ki phew phew sien. Namar nga nang pyrkhat ba ong ba nga trei shitom ei ei, ynda nga ai pisa nga nang mut ki briew kin kynmaw ïa nga. Hynrei em, kam shym la long kumta. Ba dei na kata ka daw nga kyrdem ïa ka pisa. Hynrei ynda nga la pyrkhat pyrkhat bha, ka pisa ruh kam dei. Kaei kaei kaba phi leh ruh kam dei. Phi pyni ha ka rong ba phi bha ruh kam dei. Ba phi pyni kata kaba phi ong ba phi ïeit ïa rmiang shyntur ruh kam dei. Kaei kaei ruh kam dei. Phi pyni ba phi duwai ha khmat ki briew ruh kam dei. Da phi pyni ba phi leh bha ruh kam dei. Katba phi pyni kam dei. Ngan ong ïa phi, kaei kaba dei pat? Nga ruh ngam lah ruh ban jubab kaei kaba dei pat. Namar balei? Namar ban pynhun ha pyrthei hi baroh, phi hap ban pynïahap ïa na lade. Phi ïakynduh bad ka kynthei, phi hap leh kum ka kynthei. Phi ïakynduh bad u khynnah, phi hap long khynnah. Phi ïakynduh bad u buaid, phi hap long buaid. Phi ïakynduh bad u phadar, phi hap long phadar. Phi ïakynduh bad u pastor, phi hap long pastor. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, phi ïakynduh bad u daju, phi hap long daju. Phi ïakynduh bad u masi, phi hap long masi. Phi ïakynduh bad pat har har rukom. Lada phi long lut kumta, kumba ki ki long, te nga pyrkhat ba kata ka la long kaba dei. Hynrei lada ym pat long kumta, te baroh khoit ngan ong ïa phi, kam pat long ruh kaba dei. Sngewthuh hi, pyrkhat hi, nga ngan ong ïa phi, lada phi kren, lada nga kren, ba bun kin dom kin bitar, namar balei ba kim sngewthuh. Nga ruh ngam dei u briew ba sngewthuh pat. Namar ba phi ki nongsngap ruh phim sngewthuh, tang ba phi peit bha. Tang ba nga ruh ïa lade ba nga kren ngam sngewthuh. Bad phi ki nongsngap ruh phim sngewthuh, tang ba phi peit bha. Dei na kata ka daw ba map ïa nga lada nga bakla ha jingkren jingkhana, tang ba haba nga la dep ong ïa phi naduh nyngkong, kane ka dei tang ka jingbiria. Ïoh jingmut haba ïoh jingmut, duh jingmut haba duh jingmut, kyroi haba kyroi, samrkhie haba samrkhie. Te kine baroh khoit ki ïa ha pyrthei, uba lyngkot ka jingmut jingpyrkhat, tam lah ban leh ei ei. Hynrei ngan ong ïa phi, kiei kiei baroh kam dei pat ka jinglah jong ngi ki briew, ka dei ka jinglah jong U Blei. To ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi ha kane ka miet. Namar ïa kane kaba nga kren mynta ka miet, nga ong ïa phi ba ka biria ban jahthait mo, biria ban jahthait. Te kiei kiei baroh haba ngi kren ngi khana ïa tai kumto, tang ba ngin ïoh comments, ngin ïoh comments lane ngin ïoh pynphai nia lane ngin ïoh tyrko nia, kam pher ïa kiei kiei baroh. Hynrei ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi, to sah ha ka jingpha ïa kiei kiei baroh, to nang man bha ki jingleh ki jingkam baroh. To ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi, ryngkat kito kiba pyrshah, ryngkat bad kito kiba kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga. Nangne shakhmat ai ba U Blei Trai Kynrad un nang pynman bha ha ka jingleh ka jingkam ka jong ngi, ka jingtrei jingktah jong ngi, un ai ngi ka jingkoit jingkhiah. Kam dei da kaba ngi buh shun buh sniew, hynrei ka dei ruh kaei kaei kaba ngi hap ban ïatai, ngi hap ruh ban ïa pyrshah, ngi hap ruh ban ïa tyrko nia, kam don jingpher. Dei na kata ka daw ka long ka mon ba laitluid, hynrei To bitar tang ba wat leh sniew. Te dei na kata ka daw ba ka long kaei kaei ruh kaba pynpyrkhat bad ka long kaei kaei ruh ba ngin ïoh ïa ki symboh pyrkhat, ka long kaei kaei ruh kaba biria, ka long kaei kaei ruh kaba pynbyrngia. Te hynrei ngan ong ïa phi tang kawei ba na ka bynta ka kyrteng ka nam ka burom ka jong U Blei ngim dei ban klet da lei lei. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. Ka miet ba suk kmen.